Kitab jing start lenong ke baar kot arpulai pada arpusau ni asngeu ba la tho kumne ublei ula thau ya ubreu ba omput bat ula thau ya u hakadur jong ka jinglong tenrai jong u dei ka jing bisini uksoi bala wanra ya ka jing yap haka pertai bat kito ke biya dei lok bat u kilamat ya kata Konmen ko para kene kadai kajing penken mau biang yangi iwei pa iwei ya kajing temu ba ublei ula thau yangi nadu dang sedang ban thau yangi om ki ban sayap re dei uksui ubawan ra ya kajing yap ublei siam la thau ya kajing yap kene kadai kajing snguthu na kene kajing tho ba khui kene ke kitab jong ke jing start lam nomor kitab jing start jong Solomon but kene ke de ke jing temu ku ba u blei la thau yangi te nomor kata tongin ya ya sha ka jing bom put om sha ka jing yap lada ngilong ki ba ko ya usaitan ya uksui te ngin sayap Andrei ladangi kongo yau blei ngin salong kibayai im kata kajing mut jong kajing ong kajing pomput tenamar kata dongin yakin mau berbor ya kane kitab jing start long ke baar khot ar pulai bat ar pusah kum kajing penkut ngan pulai biang yapi ublei ula thau ya ubreu ba unamput bat ula thau ya u hakadur jong kajing long tenrai jong u dei da kajing bisni uksoi bala wanra ya kajing yap hakapertei bat kitu kibaya dei lok bat u kilamat ya kata tengin amat ya kajing yap ditengin mat ya kajing im jit ya kajing im kentai ya kajing yap bat bar khoi kibaya dei bat kata kajing yap try kurkui piwe long bai jong kini ki art lagi khot nak Bible